Senobar lai spa lai pusa. Katang ukpa badokon badomen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lembat gajing slog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men kopara how Jesus Christ. Hagane ka step such a sin. Niang yu oblay try kan rat nagbanta kajing em. Nagabanta kaneka Sngi kabaul ai hengi kam tame baulari la sumarengi menemen med lapan la yengi nagajing ma gajing mansau nagajing pang nagajing sitam nagajing e baro bad gilayo ya kaneka Sngi gba pernai ka Sngi gbadap nagajing kermen nagbanta junga ba jungpi kohan men kopara man ka Sngi habang isdang ya ka Sngi gba thamai ublayu khot yang IP bangin apan thama susu yala ke chong ke jing em bangin wan kham jan su den mata grau ha gane ka Sngi ru kumju to ken ngin le kham ha ha ke jing em ke jingi banwan kham jan shau blai langba ka jing it ke jingi yu langba ka jing shakri ke jingi yu bar kumju ro langba ka jing pens kham jingi ya ke jingai ka bawla ai hangi ha gane ka Sngi ka jing pule na gospel Bakhuid ka khot ka wearing IP bangin pusan sepang ka jingai ke jungi der mata gadau ha kane ka mas ke Bakhuid ha shua bangin sedang ya kane ka mas ke Bakhuid ko han men ko para to ken ngin kmedi la ka jong ka jingai ha to shisha ngadon em kane ka jingai ka ba utrai ukwa nga bangan ringan sumar bangan nang penskam ne banang penne ya kane Yole se bonsin hajaka bangan ri ya kana gejingai hajaka bangan perskam ya kana gejingai ke bangalayo notrai ngalendet ya ka ngalaklet ya ka bandri ban sumar den mata gadau token ngin penmap notrai na gebenta kine gejing duna gejingi berkum juru na benta bar ki pop ki ba ngilale ha gejing em gejingi ngin penmap no jisu na blai trai jingi baun saja kine ki pop jingi upun khoj ya gadanot gejingi Bamangi ngilong kita ki bro ki Bakhuid ki bro ki babidor bantrwa ya kane ke jingmaya ka bakrau da ke jing sngoret ke jingi tongin pai soblei bangin panmap na u nag banta kine ki lat kilet ki jingi da ka ba ngia duai lang nga phla haublei badan bor baro pada pi ko hanman ko para Bangale bot shibun da gijing prokar da gijin da gikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga nama kata ngarpa kamaria Bakhuid kabai sa kathe soti ya kanya berkir koi badia pi kohanmen kopara banduwai nagabenta junga how try play jungi Ublay badan bor baro inis nayangi madalama biki pop jungi unyalamingi sha kajing em bom jukun amen I can not go play is nayangi try can not go play is nayangi Christ
wai hakane kamas Bakhuid ngidu wai nak benta ibasil kongset banyo i kajing koi kajing kia hakalang kamat bat kaman sim kum juru nak benta i sangoi lawai bat triang mensong nak benta kajing suk apa kaying kasem kajungki nak benta kajung yalong kawai ha kajung mat kajung perkat hakiktian kikam kibakile ngidu wairu nak benta i biores lawai bama iru nyo ya kajing koi kajing kia kamtame bainla bandang krekot kum juru nak benta i hame banson kanlaj banyo ya kajing koi kajing kia akan leng kamet bat kaman sim ngidu wairu nak benta i wandahon sengkli badan hospital ba mama iru niyo ya kajing koi kajing kia ke bapura sajisen ngidu wai boblei nai kajing koi kajing kia ngidu wai ru na benta i ba koridor thaba i badan hapadeng kajing pang kajing sitam mama iru lang ba kajing kta kajing blei lang ba ki kampla jung blei niyo ya kajing koi kajing kia akalang kamet bat kaman sim ngidu wai ru na benta i manual marwen mama iru in idan hapadeng kajing sate sakum ha kijing snew jong kana kepertai ai boblei trakan rat un ai I kata kabor ban yele persha ya kene kijing snew ban light no na kini ban em kijing em ka babaha kijing em ka balai loy topai kmat shangi koblei konong tau bat konong sanchar jong ki e baro batu ai bangin shakriya me da kadanot jong I baro khnang ba ngitip ya kabor jong ka jingmap jong me daw trai jong yu Jesu Christ ukon jong me ube imbat basan sha rengkat bat me ha ga jing yalong ka we jong man sim Bakhuid ublei junam la junam amen Kajing puli na kashithi Nyngkong jong Paulus Bakhuid shau Timotheus kalnong kabaar kadukhat iwei haduk pra ko ba Nyngkong nga kantu ban pinlong kijing kerpat kijing duai kijing asat lem bat kijing aingu na kabanta kibriu baro na kabanta kisim bat kito kibadan ha kabor khnang bangindup la ban kajing kabajar jar bat kabajai jai kabariu blei bat kabadan burom nadong shadong kani kalong kababha bat kalong kabala padiang smobha hakmat ublei unong pen jongi ubakwa ba ubriu bakibriu baro kin light bat kin yo kajing tip ya kajing shisha nabadan uwei ublei bat udon uwei uksyang hapadeng ublei bat kibriu ukris Jesu ubalong ubriu ubala IT yaladikum kajing siuspa na kabanta baro kasaki bala ay ha kaya kabadai na kabanta kani lathung yanga unang yalap badu apostol ngayat ho ekajing shisha ngam lamler unong hikay yaki gentle ha kajinget bat kajing shisha ngadakwa bahaman ki jaka kirangba kinduai da kabara shajrong yaki kti ki Bakhuid klem jing bitar ni jing yanya kaktien jong try Iso ihaule sama pupra number nyau spa nyau Shall
Try and don't ring God but fee. Rengkabat piru. Kajing pula naga gospel Bakhuid katkum ulukas. Kaburam hame katrai. Ha katakapor. Ha din ba ujisu ula pen gut ya baro. Ki jingren jungu ha kaba yasnyu. Ki paidba. Ula le sha kapanam. Te uwe u rangba shispa. Ula don u shakri. Ya uba uid shibune uba pangjur bad ubala ha timir ka jingyap haba ula yosnyu shapang ujisu ula pa shau da ki rangbaju ban kirpad ya u banwan badban penkoid ya u shakri jungu te haba ki kilawan shau jisu kila kirpad jur ya u ki ong Une ubriu udawashisha ba men sgulem yau namar uir yaka jait ka kenjajangi but u hi ulate kawei ka sinagog nakabinda jangi kumda ujisu ulaleit rengkat badki haba jangai shu naing uda urangba shispa ulapa shau Yalaki perlog ban ong hau kotrai wadda penshitom yalade namar ngamlong u babit dot bawen wan rung apo kaing jonga namar kata ngas nyu bangam long u babit dor ban wan yakindu yame henry shu ong tangda tin wato ai ba yen penkia yaw shakri jonga Nabangaru, ngalong ubriu uba hapo kapor penaid, lembadki shipai hapo jonga, banga ong ya uwei ke late, but ulate, but ya uwei pad, ale ba uan, but ya shakri jonga, le yakane, but ule. Haba ujisu ula, yos kyu yakane, ula skyu pilla yau, But haba ula pai sodung ula ong haki paidba kibabud yau nga aitu happy bawad ha Israel ngampa jushem kakane ka jingingait But haba kito ya kibala pa kilaleit pai shaing kilala bau shakri ula koit ka gospel jung try Ajiraya meku Chris. Kohan men kopara how Jesus Christ haga gospel gaba ngidang sios ngo benta naga gospel jong Lukas kalau nong gaba nyau dekot iway hadu shipo ngiyo I ba kajengej jong une urang ba shispa une urang ba shipai bangi ong kampelengo yau jisu kapelong yau jisu bandon kata kajeng isnei
but ban le kampala na kabanta jung u but kum jiro habau jisu u yo I ya kane ka jinge jong une rengba shispa u ya ro ya kane ka jinge ke jung u den mata kadau ha kane ka step u jisu khot aware kan yanga ye phiru ba mangiro ngidon kum kane ka jinge jong une urang ba shispa ngite ba une urang ba shispa umdei u nongju udei u gentle u bom don kata ka jinge ha u blei shem nge hau jisu shem nge hau blei henry u don ka jinge ha u jisu den mata dau khandiat to kan ngin pe chpang kan ka jinge ka jungu komno kan une u breu u bom dei u ju la ne bom dei u tau bangai hau jisu u badeu gentle u don kata ka jinge baskem hadu kata hau jisu haba usakri jungu udan hapadeng gajing pang kabajur une urang ba sipai u I yalau jong usakri bad den ma kata kadau ba u pha ya ki rangba lane ki nongju ban leji kendu yo jisu na kabanta jungu bad ban kren ban kerpat yo jisu ban wan kata ne ban pankot yo usakri jungu kane kadai kajing snguret jong une urang ba sipai dalade usngeu ba umlong ba bit bani kendu yo jisu badiolese hagajing pun kam ju dalade umla ban leji kendu yo jisu markmat den mata kadau upha ya kine kinong ju kibadei ki nong pe niam jongki kibadei ki nong yalam hakaniam upha ya ki ban leji kendu kinero namar bagi yo I bau ne breu u rangba sipai u long u babha ki kongu ya u kawe kadau ki kongu yu namar bau dei u sipai u rangba sipai bat kawero ki yo I bau long u babha den mata kadau kine kinong ju ki bahe ki bahan ki ngap bat ki kongu bat ki lek ya kendu yo jisu na kabanta jong u haba u jisu yo I ya kane ka jinge jong ne ubreu ne urang ba sipai u ya ro ya ka jinge ke jong u ko hanmen ko para ka jing hikai ke badeng kong ka ba u ne urang ba sipai u ai ne u hikai yang ai pi ka dei ka ne nongkong ne sabe ngi dei badon ka jing sngerit hakmat u blai ka jing sngerit ka dei ka dak ka shin jong ka jing sedang jong ka jinge jongi une urang ba sipai wala da ulong ubaruspa wala da ulong ubakrau bor adu kata udon ke sakri udon ke sipai udon ke breu hapo jungu wat kine ki nongju ki bahe ki bahan ki badai ki nong pe niamro ki don hapo ka jingpe jong une urang ba sipai henry udon kata ka jingus new read yala de hakmat ublei den mata kadau kane ka jings nguret ka jungu kapan scam ya ka jinget ka jungu ka bau don hau jisu utang sios nyeu sapang ka kerteng jong jisu sapang ka nam lane ki kam ki bau jisu lale uladon kane ka jings nguret halade den mata kadau kane ka jings nguret ka jungu ha bau yos nyeu sapang ka kerteng jong jisu ula don kata ka jinget bat ka jinget ka jungu ka scam bat kanang jeliu den mata kadau manga maphiru lada mangingi kwa bakane ka jinget ka bau try ka bau bleu la aingi kan long ka baskam bat kan nang sa jeliu hangi we pe we ngi de bandon kane ka jings ngret lada ngim don ka jings ngret ha ka jing em ka junga ka jung pi kane ka jinget ka bang ngi la yo na try dala de hi kam scam bat kan nom jeliu de na mata kadau ba kat kine kisni kat kine kisnam kat kine ki jingle rublei ki jing wan jingi ban mane yo blei ngim yo mat jingkerku ngim yo mat jingi e namar ba hoj barokoj ngi don ga jingi ngila yo e kana ga jingi now try jingi han re ngim don ga jingis ngi rit den mata kadau ba kana ga jingi jongi kam scam ba kana ga jingi ka bangi don kam long ka ba jiliu how try but ngim klam yo mat yakine gi jing e gi jingkerku ne gi jingkla
ha ka jing em ka jungi den mata ka daw ko han men ko para une urang ba sipai ubay ngo sngew ha ka gospel ba menta ka sngi baru jisu leng ba ka jing kren jing ulang ba ka jing hikai jing ulang ba une usipai u khot aware ngai pi bangi de ban penri ban pendem yala de hakmat jung klet yak ta ka jing long ba he klet no yak ta ka jing long ba krau ka jung pi yak ta ka jing long ba ka power ka position ka bangi dan ngidai ban klet hakmat oblei ladang ngilong ki bru ki basarong ladang ngilong ki bru ki bangahame yak ka jing don ka jing em ka jungi yak ta ka power ka position ka jungi yak ta ka kerteng ka jungi ladang ngilong kum kene ki bru daleleru ka jinge jungi kan nom wan ra jing mentoi kan nom wan ra jing kala ha ka jing em ka jungi den mata ka daw ngi dei ken ba ngin pen sneu red yalade ngi dei ban klet hakmat oblei ya kine ki jing don ki jing em ya kana ka kerteng ya kana ka power ka position ka bangi don hakmat oblei ngi tip ba ngi dei tang ki nong thau jung u bangi dei tang ki breu ki baduna ubreu ublei ulap ha yang ikum ki breu syak kana ka parthei jungi kalong ka basipor kana ka dei tang ka ying shong basa jungi den mata ka daw ba ngi hab ban pendem hakmat oblei namar ngi tip ba ngi don kam yo blei ha ka jing em jungi paman la ka sngi kabar pat ngi yo i bau ne orang ba sipai ha bau don ka ne ka jing sngoret u don ka ne ka jing klan ka jing ka jungu hau jisu ha bau yo sngew yo ka teng jung jisu ha bau yo sngew chapang ki kampala ki bau jisu la le ha bau lo yo sngew bau jisu de nong ya lap u don kata ka jing nge hau jisu bau jisu don kam banwan hapo ka ying ka jungu hanrei uang tang da ka ktin usakri jungu un sayo ya kata ka jingkot ka jingkia den mata ka daw habau jisu lawan banrung hapo ka ying ka jung upasa si grupat ki ber sha saki wepat ki ber ban lay kendu yo jisu ban ong ba ko kan rat urong ba usipai ong ba memdan kam banwan hai ying jungu hanrei ong ta ktin une usenran jungu un sakot sakya kat kane ka jingai ka jungu udon kata ke jingej hakabor jong kaktin jong ujisu kaktin jong jisu kalabyang ya une usakri jong ban yo ya kana ke jingkot ke jingkhia hakalang kamet bat kamjur kamen sem mangi ko hanmen ko para kat kene kisnam kat kene kisngi ha ke jing em ke jungi ngi pule ya kaktin ke jong blai ngi snap ya kaktin ke jong blai ngi lapuson ya kaktin ke jong blai ya kaktin ka bau jisu ula kren hanga pada pi man kasni ngi pule ya kana kaktin ka jong jisu ngi snap ban ngi puson ya ka hato ngi don em kata ka jinge ba kaktin jong blai kala banwan ra jingkot yanga hato kana kaktin ka jong blai ka ngi ngai na em ba ka don ka bor ban penkala yanga natharai ba ngi ngim don kum kana ka jinge kumune orang ba kumune usipai ladang idon kana ke jingai kumune usipai ba tang kaktin jong jisu kala ban pan koju don kambu jisu ba unrong apo ka ying ka jungu ladang idon kum kana ke jingai habangi pule ya kaktin ka jong blai habangi snap ya kaktin ka jong blai habak kren yangi habangi puson ya kaktin jong blai ban ngi pediang ban ngi im ya ka klempep kaktin ka jungu kadon ka bor ban pan kala ban wan ra jing ko jing khia ha ka jing im ka junga ka jung pi den mata ka daw ko han men ko para ha ka ne gasngi kine ki atali ki pon ki ba ngi dei ban puson ba ngi dei ban persang ban im ha ka jing im ka jungi lengba ka jing hikai jong jisu yangi da ka ba u ai yangi kane ka story jong une u sipai rangba Nyngkong na sabe ngi dei ban penrit yala de hakmat ublei ka power ka jungpi ka bor ka jungpi ka ta ka position ka jungpi ka jing don ka jing em ka junga ka jungpi kam long e hakmat ublei ngi dei ban personal red yala de hakmat ublei namar bangi tebba ka jing sngoret ka jungi hakmat ublei
kapan scam bat kapan jeliu ya ka jinget ke jungi hau bat ka bar ladang ngidon ka jinget ladang ngidon kata ka jingshania haka ktin ka jong blei ka bau kren hanga hapi ka bangi osneu bat ka bangi pule ladang nget scam baka ktin ka laban pan kelayanga ka laban ketayanga klempep ngin sayu I kata ka jing kela ngin so I kata ka jing kon ka jing kia ka bangi kwa nengidon kam haga jing em ka jungi to kany haga na gasngi ko hanmen ko para ngi duwai ngi kerpat bo jisu unang pan klan yang ngi bangi laban em ya kene ka jing hikai ka jing u bangin bod ya kene ka jing hikai ke ba ula ai hangi haga na gasngi to ngin kabre bi khmat ngi duwai bo jisu undan rengkat bangi undan hasanda jungi un Kristyan ngi un ai bo ngi un yalam ngi un peten lenti ngi kam tame bangi laban em kat kom kana ga jing hikai ke ba ula kran hangi lengba kana ga gospel bamta kasngi and yo Jesus Christ ngangai hau blei ukpa dan bor bor unong tau ka benai mat kendel pada hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya walaupun no man sem bakhoid ya wala khana kamaria thai soti ba shala dei ha pok pinches pilatus la sanar panayu la ya palatebu la ya shibaya ha kasngi ke balai la mi pak ni ke baya ula kiu shabenai usong shakamon blei ukpa dan bor bor nang tra wan pat ban besar ki bayap yang ngei ha man sem bakhoid ha ka balang Catholic bakhoid ha ka jing salok ke bakhoid ha ka jing ma ki pop ha ka jing mi pat ka do ha ka jing embam jukut amen Laispa drukusa. Laispa drukusa. ko para baga jikinya junga bajung pi kanlong bapadang hu nak manu blei pa badan bor baro to drive ning jingkinya naik ti jongpi ta ga chinero ko burom ka jeng jongu ka jimta yangi bada ka balang ko koi jongu baro ko wei tope da ka basbon ya ga jing kerpa jungi ko trai bahaga jing spon jung me to padang ya ke ne ga jing trua kanya jong ke shakri jung me bakumta ya ka bamangi shimet ngi trua shaka buram ka kerteng jong me kan mentoy na ka banta ka jing pen im ya baro daw kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi ru to kenti wela ki danun kenti ki shau try to ngai utrai blai jungi ka song hok bat ka te da shisha ka long ba song hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi hamal la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut lang ba utrai jungi Jesus Christ
How ba melamon ban pantamai ya ki e baro da ka ba ai benta lem ha yangi ha ka jing dapura jung namar wat la ulong ha kadur jong blai ban u la pen suda ya la de bada kasnam jong gading pna jung u ulawan ra ya ka jing suk ha ka prate namar kata la kentiu yu halor ki e baro bad ula kala long katame jong ka jing pen em bom jikut ha ki to baro ki bakongu yu bana mar kata rengkat berki angel bad ki art angel ki kas em bad ki hima bad baro ki paj berlen bad ki bor jong ka beneng ngi rawai ki jing rawai ro ya me bad ngi pan bana klam sange Ubaku nyubaku Utrai bleki par Neng percay sawaraga Uram jombe Usana, Usana Torwa you bless your Usana you bless in your role you are one Agak tenutra Make her taste Sawaraga Uram jombe Hosanna, Hosanna, Torah, you bless our throne. Hosanna, you bless you know. Da shisha melong bukot katrai katame jong ka jing kuj baro Namar kata ngikirpat yami topan kuj pen kentang ya kine ki jing trua jongi dag wapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor bladino yu badala kamon snebha ula pediang ya ke jing shashitom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badul ai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ban it na kbanta jongpi ha keju kerkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jongpi bana ka banta ki babun na ka banta ka jingma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay Katasin bagi malule upu Bagi dina kane kakuri Ipen na kajing nyap jong nekotra Tadadu Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing mi pa jung u ngi trwa me ko tra yuk pu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu ai dem namar melanyew yangi ba bet ban yang kmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngret ngi karpa ya me bangi ba yo banta ha kamet bad kasna mu kris ngi long ki bal pantali ka we daw man sem bakhoid to kan mal ko tra ya ka balang jong me Kabala friang hastlaga perte bato penjina ya kahaka jingid ringa bat u fancy supa bakhuid jongi u bilbat mawen u bishop jongi bat baroki lingdo to ken mawkhlam ru ya ki hinman ki para shenrang bat kindei
kibala yot ya da kabakar man ya ka jingmi pa dia baro kibala klad no ha ka jingis ne jongme top yang ya ki shaka jing shai kakmat jongme to isne yangi baro ngi kripa dia me baringa dulka maria ta soti Bakhuid kmi jongoblei u Joseph Bakhuid ukarin jonga ki apostol Bakhuid baro ki ringkoi kibala pengske ba yame patangla patang in long ki babit ban yo bindalem ha ka jingin bam jukut bangin yaro bat bindon barom yame dao kun jongme u Jesus Christ. Dau lembadu badhau kalong hame obleu pa badan bor ha gijingelong kawei jongman sem Bakhuid baro kaburam bergijingero junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi dak tin blai ngi nod banong ko pa jungi ba peneng kalong Bakhuid kateng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kandeu kuba peneng ai mata kejumbang jungi mahala jungi batama ngi kerenkan jungi kumban rugi mabi kebelas ngi badwa dalam mi sa kejing pensoi Henry to penlai ni na kebas snew. To penlai jengi ngi karpat kotrai na gejing snew baro. Ha gejing sebon jong me. To a jing suk jing sanya kisni jungi. Kenang ba da gejing rap ka jing isne jume. Gin laj barabor na kapop. Bat ngin yo jing da na gejing jenjar baro. Kat ba ngi dengap kemelenti ya gejing kermen Bakhuid. Bat gejing wan pat jong nong penim jungi u Jesus Christ. Nama kecume kalong kaima, kecume kabur kabur junam la junam. Kodra Jesus Christ, me belong hagi apostol jungi. Kajing suk ngayepi, kajing suk junga ngayepi. Wat pe yaki pop jungi, Henry yaki junge jong kabalang jungi. Badha kajing spon jungi. To ayaka yaki jing suk bad kajing atali kawai. Kat kum kamon jungi. Mame ubi madbasan syar junam la junam. Amen. Kajing sukuturai kandan barabor rengkat bat pi to ngini atarwaya kada kajing suk iwe ha iwe pat kajing suk bat pi Kokun lang padu blay Mekin kipok perten Dosya Hakmi kulang brod jong blay, hakmi bukid noi gipop jong kepertay, suk ya gitoy balakot, syaga jing kawai jong kulang brod. Kol kabar kam song hal teman rong kol kayu jenga, ere song kan kete kaman sem jenga kan sakia hi. Kemagat kesnam Kristus kan lalu kami syaga jong manjukan.
jing e jing spoon ba jing e snai Kam tangan shu Nik wa jin di Ya jing e jang amira jese hospital mantakas ni paghasumar yaladi panpachek yaladi ay bagi Jesu bagi dawai kena shen ay bagi Jesu sumar ke jungki ay bagi kiti jom ke doktor ki baksa ki basumar badawai ki long kam halana ke manta ke jungki Jesu pankoi ki papang ke bestam bena ki jepang ke jungki ke jungki ko Jesu inang dawai ro nak manta ke yik kasem ke jungki nak manta ki bro ki panghito kamtame ki tok basa Sngi yemi ki im ha kapo pakasang ki im ha ke jisnu jong kanek perthei Jesu bi ye ni idea sa jisin yala de hami ya ram yengi kershan yengi ya labat petelanti yengi ko Jesu ai borengi bangiro ngi labat penred yala de hami bangi labat don kata ka jinget pas kem hami kamtame ka jingkermen pat ka jinget ka jingshania ha ka tin ka mamangkren hangi ko Jesu bi ye kershan yengi ai bor yengi yalam yengi patin lanti yengi ha ka jing em jingi baman lakas ngi to ngin ya duai ni karpat ko try to ai ba ka jing try kam jong ka jin ai bas bun na beneng kan simti ya kidanot bat ki met jongi kumta ba man la kapor en ka jing sneu jungi henry ka bor jongka kan try kam hangi daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi blai badan borbaro un kerkhoy pi pa badakon badaman sem Bakhuid amen to lai suk I bat sakriyo dry da gajing em babha jong pi Isomo ya blai South Spark country South Spark country Isomo ya kaktin jong blai balaya ka Isomo ya kaktin jong blai balaya ka
Malaysia Tinu play kabam jula ban Bakhuid Isamu ya kati jamu play balai Aburam Hokpa Badukun Hamad Sim Bakhuid Malang Papa Nyngkong Kumjutar Barabor Jinam Jinam Amen. En ya Rakyat Yesus Kristus Jinam Amen.